Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingkhot hajir ïa u Syiem ka Hima Nongspong, u Paiem Patrick Syiemiong, bad ïa ki artylli ki kynhun kiba la kynnoh pyrshah ïa une u Syiem ba u la leh donbor hapoh ka hima, ka la poi sha kaba kut noh hadien ba ka KHADC kam pat lah ban shim ïa kano kano ka rai. Ïa kane la ïathuh da u Deputy Chief Executive Member jong ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba peit ruh ïa ka tnat Elaka, ha ka jingïakren bad ki nongpathai khubor ha ka 10 tarik mynta u Naitung 2019. U Bah Pynïaid Sing Syiem u la ïathuh ruh ba ka jingkhot hajir ïa kine ki ar kynhun kynthup ruh ïa u Syiem ka dei ka sien kaba khatduh, bad ha kane ka jingkhot hajir na ka liang ki kynhun kiba kynnoh pyrshah, kata ka kynhun jong u Sordar ka Raid War Mawsaw Ri Bhoi District bad ka kynhun jong u Bah Killing Rani, ki la kynnoh ba u Syiem ka Hima Nongspung u khlem lum shuh ïa ka dorbar hima mynta la bun sbun snem. Nangta ka jaka kynshew pisa lane ka bank account jong ka hima kam don satia, bad ka jingbym pyni ïa ka kaiphod halor ki jinglut jingsep bad ki jingmih ha kaba ïadei bad ka pisa jong ka hima. Na ka liang u Bah Pynïaid Sing Syiem ha kane ka sngi u la ong ruh ba na ka liang ka tnat Elaka kan sa rah ïa kane ka phang ha ka jingïalang jong ka Executive Committee kaban sa shong pyrkhat bad ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka kam shuwa ban shim ïa kano kano ka rai kaba khatduh. Te ha kaba ïadei bad kane ngi la sngap na baroh arliang. Te bad ngi la pynkut noh ïa ka hearing mynta ka sngi. Bad ba ka EC kan ïoh ban shong pyrkhat pat ha kaba ïadei bad kane ka kam. Ïa kaba ngin shim por la kumno kumno saw san sngi. Lehse ba ngin shim pat ïa kano kano ka rai shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te ngin ym khot hearing shuh, kane dei kaba khatduh bad ngin sa pynmih pat ïa ka rai hadien saw san sngi ha kaba ïadei bad kane ka kam. Don jingpynshai, ngi la ïoh, ngi sngap ki don ki officers jong ngi kiba la record ïa kane ka proceeding. Te ngin ym pat lah lehse ban disclose baroh ïa kaei kaba ngi don mynta. Te ai lad ïa ngi ka Executive Committee ban bishar halor kine kiei kiei, khnang ba ka rai kaban mih kan dei ka rai kaba biang na bynta ki khun ki hajar jong ka Hima Nongspung.